Te paralok, lada phi click ha kane ka video, te nga sngewthuh phi ruh dei uwei u briew ba kwah ban kamai pisa da kane intraday trading. Bad ita ha kane ka video ngan pynsngewthuh ïa phi kaei kata intraday, kumno phi lah ban kamai pisa da kata intraday, application aïu ba best ba ban kamai pisa da kane intraday. Te sa uwei ha pyrdi ngan pynsngewthuh ïa phi ba phi donkam ba ban tip ïa kane intraday trading ka dei risk ne em, shaphang kata ruh ngan pynsngewthuh ïa phi ha kane ka video mo. Te paralok, lada phi kwah ban tip shisha, lada phi kwah ban sdang ïa ka intraday trading ruh, tang ba phi kwah ban shim knowledge shaphang kata em, kaei kata, kumno ki briew ki kamai da kata, lada phi kwah ban shim tang knowledge ruh, kane ka video kan lah ban ïarap ïa phi. Te bad ita ha kane ka video ngan pynsngewthuh ïa phi. Te first ngan pynsngewthuh ïa phi kaei kata intraday trading. Bad paralok, intraday trading mut phi trading daily. Daily mut lada phi trading mynta sngi, te atu mynta sngi phi donkam ban sell. Peit nga ong phi, nga shna video shaphang ETF, nga shna video shaphang ka mutual fund em. Te ha ETF, ha mutual fund lada phi thied ïa kitu share, te lada phim sell ruh ym lei lei de. Lada phi kwah phi lah ban sell, tang ba mynta sngi phi thied, te lashai la shi sngi, mynta sngi phi thied ïa utu ETF, te hadien ar lai sngi phim sell ruh ym lei lei de. Tang ba ha intraday paralok, lada phi thied uwei share mynta, uwei ne san tylli ne 50 tylli, katno phi don pisa phi thied uta u share em, te phi trading. Te lada phi trading, te uta hi share hapoh 3-30, lada phim sell re, mut phi klet ban sell, te uta hapoh 3-30 directly kan sell. Mut lada phim sell ruh, uta u share ba phi shim kan sell, te utu pisa lada phi ïoh profit ne lada phi loss ruh kan poi hangne ha demat account jong phi. Demat account paralok, lada phim tip, demat account ka dei kum ka jaka bank account hi. Ha demat account ngi lah ban trading, ngi lah ban invest ïa ka pisa, ngi lah ban saving. Te hangne ha saving account mut ngi buh ïa ka pisa. Kumno phi use bank em daily, SBI, Meghalaya Rural Bank, itu dei saving account hatu. Hatu phi ju buh ïa ka pisa, phim lah re ban kamai, phim lah re ban ïoh interest. Tang ba ha demat account, lada phi invest ïa ka pisa, phi lah ban kamai. Te kane topic kam dei re shaphang kata, bad ita mynta phi la sngewthuh intraday trading mut hapoh shi sngi lada ngi thied uwei share, te uta share mynta sngi ngi donkam ban sell, lada ngim sell re, te a app directly kan sell uta u share jong phi, te lada phi ïoh profit, lada phi loss ruh kan poi hangne ha bank jong phi. Te bad paralok, shuwa ki briew ki sdang ïa kane intraday trading ki donkam ban thied ïa u share em. Te ban thied uta share ar jait phi donkam ban tip. Uwei a price jong uta share. Suppose mynta dei, suppose phi thied uwei share mo, XYZ share, kyrteng jong uta share dei XYZ. Te ka dei a price jong u 15 tyngka. 15 tyngka uwei share phin ïoh jong uta XYZ company. Te 15 tyngka phi thied mynta, phi thied 15 tyngka uwei share. Te lada phi thied ar tylli share phi donkam ban ai 30, lada phi thied saw tylli share phi donkam ban ai shi 60 tyngka. Mo, tang ba shuwa ban thied ïa ei ei share ruh paralok, uwei phi donkam ban tip, phi donkam ban buh stop loss. Kaei kata stop loss mut phi thied uta u share shi 15 tyngka, tang ba phim tip uta u share u leit shajrong ne u leit shapoh, mut un ai profit ïa phi ne phin loss na kata pisa. Te ita por phi lah ban ai stop loss. Kumno ban ai stop loss, ngan record mobile screen jong nga te ngan pyni ïa phi. Kaei jingmyntoi lada phi buh stop loss? Phi bai 15 tyngka, te 15 tyngka u poi sha 13 tyngka, te phi ai stop loss 13 tyngka. Lada phi ai stop loss 13 tyngka, te mut 2 tyngka phi lah ban loss. Lada phi thied saw tylli share, ar sani saw, shi 8 tyngka phi lah ban loss. Tang ba ita i por lada phi thied phim ai re stop loss, te uta share da 15 tyngka u poi sha 8 tyngka, te bun ha jing loss jong phi. Ba ita lada phi leh ine intraday trading paralok, sngewbha buh bha ïa ka stop loss. Phi lah ban buh 20%, 30% ïa ka fund jong phi. Lada phi trading 100 tyngka, 30 tyngka stop loss. Mut phi lah ban loss 30 tyngka, tang ba phim kwah re ban loss baroh. Ba ita 30 tyngka phi shim risk, phi ong lada ka poi haduh hangne ngan ud noh ïa kane, ngan sdang ban trading lashai kumta. Te ba ita important ha kane ba nga ong phi, lada phi kwah ban leh intraday trading, sngewbha buh bha ïa ka stop loss. Stop loss ka dei kum ka jaka ïarap ïa phi, ka help ïa phi. Balei namar phim teng shuh, da 15 tyngka lada ka poi sha zero ruh phim teng shuh. Balei namar phi lah buh stop loss ha 13 tyngka, da 15 tyngka kan poi 13 tyngka, directly tu trade ba phi trade kan deliver, tu pisa ba phi trade kan poi hangne ha demat account jong phi. Te mynta phi lah sngewthuh stop loss. Next, lada phi la dep tip ïa kane stop loss paralok, uwei sa uwei phi donkam ban tip. Intraday trading paralok ka dei risky bha. Hooid. Balei nga ong phi risky, namar ita i por phi directly phi trade ha ka real market, te ita por phim tip re ata market ne ata share ba phi chim ka leit hajrong ne ka leit hapoh, mut ka lah ban ai profit ïa phi ne phi lah ban loss ka pisa. Te ba ita phi, wei nga ong phi, phi wan trading ban kmai pisa em. Te lada phi trading sngewbha ban buh stop loss, phi lah ban buh 10%, phi lah ban buh 20% stop loss ruh, ngan pyni ïa phi mobile jong nga. Suppose phi trading 500 tyngka, da 500 tyngka phi lah ban buh stop loss hi 450. Mut da 500 tyngka ata stock kan poi 450, te ngan deliver ïa kane. Mut directly kan deliver, phim donkam da ban leh mo. Te mynta I hope phi la ïoh hi kata jing sngewthuh shaphang kane intraday trading. Te mynta phim tip re kumno ban buy da share em, kumno ban sell, kumno ban buh stop loss. Te shaphang kata ngan pynsngewthuh ïa phi mynta, ngan record mobile screen jong nga. Te haduh mynta lada phi la wan da nga sngewthuh phi dei bru ba interest ba ban tip shaphang kata. Lai sdang re ban trading, try da ka paper pen trading. Balei nga ong phi kane sngi, bun ha ki bru ki trade da ka real money, then phi lah ban loss da ka pisa. Lada phi use da ka ETF, lada phi use da ka mutual fund, ym don jingrisk namar itu dei 56 company, company em hawei. Te itu ha future phin lah ban ïoh profit. Tang ba ha intraday trading phi trade tang awei stock, te ta stock phim lah ban ong ka lah ban leit shajrong, ka lah ban leit shapoh. Mut 50% phi lah ban loss, phi lah ban ïoh profit ruh mo. Te mynta ngan record mobile screen jong nga, lada phi pat like, like bad subscribe ïa kane YouTube channel jong nga. Te paralok, I hope phi la ïohi ine mobile screen jong nga. Te paralok, lada phi kwah link em ngan ai link phi description. Te kyrteng jong application dei Angel One. Te mynta ngan open, ine dei Angel One, te hapoh India la don 3 crore ki bru ki download ïa une u application. Te ki sdang ban trading ha une u application, ki sdang ban invest ïa ka pisa, ki sdang ban use ETF, mutual fund baroh mo. Te pat ha kane video specially nga pynsngewthuh ïa phi shaphang intraday trading. Te hani Nifty, hani Sensex, ini baroh dem, ini dei index ini, hani phim lah re ban sdang ïa kane intraday trading, hani phi lah ban sdang ïa kane future and option, mut phi lah ban leh ïa kane option trading ha kane. Tang ba lada phi kwah ban trade ha kata ha intraday trading phi donkam ban leit shapoh. Peit, any stock are you interested? Phi ka thoh stock, stock mut paralok phi lah ban trading hata, to peit hani. Hani ka thoh gainer, loser. Gainer mut ini stock ba ïoh profit, loser mut ini stock ba ïoh, ba lose ïa ka pisa, mut ki ym ïoh profit re kumta. Te shapoh ini, ini dei ETF, ETF nga la pynsngewthuh ïa phi kaei kata ETF. Te ini peit most broad ha intraday, mynta sngi bun ha ki bru ki trade ha intraday em, lada nga click hani peit, ini LICI, ini ïa Hindco Port, ini baroh dei stock ini. Te mynta example, hani phi ka thoh gainer wei loser em. Te ngan click hani ha gainer. Te lada nga click hani gainer pat, wei don ini SBI, wei dei ini Shriram nong. Te mynta ngan click hani SBI. Lada nga click hani SBI kan pyni phi kumne. Lada phi kwah ban peit ïa kane chart em, phi ka thoh ini chart, shu click hani chart. Te phi lah ban peit ini chart. Te ini chart ba nga pyni phi, ini dei chart jong kane SBI. Phi lah ban use ïa kane chart ruh, lada phim tip kumno ban use ini chart, phi lah ban comment, phi lah ban use ïa kane trending line, phi lah ban buh ïa trending line hangne nong, phi lah ban use ïa kane position ba phi kwah, katno profit phi kwah ban ïoh, katno phi kwah ban loss em. Ini baroh phi lah ban buh hangne. Te hani phi, ini hapoh ba thoh, ba ka pyni red em, ini dei ba phi lah ban lose. Te ini hajrong ba nga ai green em, ini phi lah ban ïoh profit. Te kumne phi donkam ban shna la jong, lada phi shna la phi lah ban tip em. Te ini dei shaphang ini graph, phi lah ban shna graph. Mut phi lah ban sdang ïa ka trading setup ha kane graph. So wei ban thied em, phi ka thoh hani buy, shu ñion hani buy. Lada phi ñion hani buy, paralok peit, hani hajrong phi ka thoh number of share. Hani phi donkam ban choose katno tylli share, ar, saw, san. Mut katno tylli share, lada phi ai wei share, to wei share price jong kane 1146 tyngka. Te lada phi thied ar, ar sene 1146 kan long 2292. Phi ka thoh hani margin required 2292 tyngka. Te kumne, suppose phi kwah ban thied awei em, phin ai awei hin. Te hani peit thoh awei ka thoh delivery, awei ka thoh intraday em. Phi donkam ban click hani intraday, shu click hani got it. Te mynta nga don ha intraday. Te mynta Order may be rejected due to insufficient margin. To buy share, please add 300 rupees. Te mynta lada phi la dep ine, phi ka thoh ni add fund, phi donkam ban add fund. Lada la don pisa, da directly phi lah ban buy uta. Te lada phi la dep buy, phi lah ban buy. Hani jrong awei ka thoh limit, awei ka thoh market em. Te phi lah ban buy ipo, phi lah ban ai limit ruh. Hani ba ka thoh em 1146 tyngka. Phi kwah, suppose phi kwah ban buy uni share, lada price jong u kan poi 1140, te phi lah ban ai 1140. Lada phi la dep ine, te lada phi leit shapoh em paralok, peit hani ka smart order stop loss. Mut phi donkam ban ai stop loss, shu click hangne. Hani ha stop loss order shu ñion hangne. Te mynta a trigger price, mut katno a price phi kwah ani lada ka hap haduh hata da phin sell direct. Mut lada phim sell ruh kan sell automatically. Te hani peit trigger price, hani phi lah ban ai shi katno, mynta a price phi kwah ban thied 140 dei. Te 140, suppose phi kwah ban shim risk tang shi 20 tyngka. Te mut lada a price jong u kan poi 120, te ani directly kan sell kumta. Te mynta lada phi la dep ai stop loss hangne, phi la ai katno phi kwah ban thied, dep te phi donkam ban buy uni. Lada phi la dep buy, te phi donkam ban leit hem. Hani ha portfolio phi, hani portfolio, shu ñion hani portfolio. Hani ha portfolio kan pyni phi katno phi thied, te katno profit phi ïoh, katno loss phi ïoh, kan pyni phi kumne. Hani overview, lada phi trade ha equity, haduh stock ka dei equity, phi lah ban click hani equity, te hani kan pyni phi katno phi leh, katno phi dam noh. Te ini ba phi em, ini dei ETF ini peit. Tata Gold, Tata Silver em, ini dei ETF ini. Te ini phi lah ban use long term ruh. Ini lai shim tension de. Ini ruh phi don awei rules em ban thied ini. Phi donkam ban wan daily 315 tyngka, 315 hani ha app jong phi, te phi check ani Tata Gold ka hiar shapoh ne peit. Mynta sngi LTP 1496 ruh nga ïoh profit em. Ani 2478 ruh nga ïoh profit. Jong mynta sngi nga ïoh profit, bha ita ngam trade. Tang ba lashai lada ka price ka hiar shapoh da ngan thied beit. Balei nga ong phi, namar lada phi thied i tiar ba jem dor ka best ba. Peit lada phi leit ïew, ha ïew lada phi thied juti 500 tyngka, tang ba atai juti lada phi ïoh 300 tyngka phi thied ne em. Te bha ita hani ruh ka dei kumtai. Mynta a price jong ani 15 tyngka. Tang ba ani 15 tyngka lada ka poi 14, 13 tyngka, te phi ïoh jem dor em, te ita por phi donkam ban entry. Te bha ita inu inu por lada phi sdang ban investing ha kane ETF, phi lah ban check i video jong nga ruh, tang ba awei nga ong phi, sngewbha thied i por lada ka price hap shapoh. Inu inu por ruh phi lah ban thied. Lada phi ïoh opportunity mynta thied, lada phi ïoh lashai thied lashai, lada phim ïoh mynta sngi lai thied leh, shu buh kumta. Namar phi trade da ka pisa jong phi, phi invest da ka pisa jong phi. A pisa jong phi ka donkam ban ai profit ïa phi. Phi wan hangne ban kamai pisa, ym dei re ban loss. Te paralok, I hope phi la sngewthuh kaei kata intraday trading. Ka don jingrisk ne em, shaphang kata ruh nga lah ban sngewthuh ïa phi. Te ani video ruh la jrong bha, te ngan pynkut noh ani video. Lada phi don ei jingkylli phi lah ban comment, lada nga i bun ki paidbah ki support ïa kane video, nga lah ban wanrah next video ïa phi shaphang ani ruh. Khublei shibun.